Hagakhat lai tarik yoyong arjar arpun riu ke Nyotrap National Youth Movement HNYM kalawan poi Hamadan Malki ban ai ke jingkersan yoba HP Nonglang u chairman ke Green Tech Foundation u badang yai beteng ya ke jingaki da ke basong sa tangan ke baklambu por ban penbor ya ke sorkar ban pendu ya ke jing ai wai lang ya ke lompong deng ban sna ya ke Taj Omyam Resort and Spa. Habakran sikilat patay kubor na kalyang uba Marshal Nonglat u Vice President ulaong. Bakani ka sorkar kadai ka bomken snap yanu tang na kabentaban bentoy simen bat ban benrap ka up dadan ka jingyap brio bakan sa lepat yagi kam. Nalor kata ulaong ru batang ki hotel ki badan mentaru ki buon basa thali bat kumta kam bentoy banwan ra susu yaki namar kim ai kanu ka jing bentoy. Ngawan kenu yai charman dong ni nilai ba ladon nakamet ka ba telat ba. Ya ngasmulingo ba beli ka gomen kamsim ganu ka sinjam bay day bakani ka kam ya nakaliang kasang hi ngi pernamjol hi ya ka sarkar bay day bakani ya namar kumbangi UI mentahi kani ka sarkar menta kam khenchu ino tang na menta ka jing mentoy jong ka party simat an karani ka besai tang ka party simat ngapet menta lada ja kanu ka kam hi lada 4 poi hi ubriu habayap kamot kanamdan kanu ka respon bakin siam nani kanu ka action habay day kita pet kumlas ka bajias po garu manangani flai katu ki layak beriau sah arngot nang tu kisah siam ya ka respon te hang ni hapo ari kasi ba ye jongi ngakara na besai ngim sultanat bakin siam kum kita kisenjam bakin ang ba undayap sa ubriu ngi sa siam tada uriap ubriu sai kamot sisa bakari kasi jongi kan 10 te nakaliang ka jongi kum kasang ngi kentu ya sarkar bakadi ban pendam no ngi sa sekolah kabayate bat kata ka company taga menta ban snai kata bat kawai ka ba ngobi ria kalong ba ngim su tau bali ki penbiat yu pat ba hadu kani ni bali ki pensutu bakla bali ki alam bakla kat u IAS officer u badi DC jong rib hairo udang sya alam bakla udang penbiat ya ki pat ba da ka tien jong u ka basu thok sudah kumangi i man hakani ngi iba u ang ba insna ya kata ka main project ka debit nam ta jong kata resort di hanrei kumbangi ibu ang hanaba insna da kita gitan insna da kita tangi ki festival kumba pila juyo sngawi ki bagi juyo ang kalong siak kat kata ka luxurious kat kata ka 5 star ka ban susna di kitan nani ban susna di gini bilang temporary structure kambat lara ka jingmat ikadai ban snahi ya ka building ka bahia hi to kumbangi kran habay dai ka orchid ito ya kata la lang commercial pa ngimla hi bangin no ang kunumno la ban sna kumno ro whatever ka ba urahi mo uban sna hunrai habay dai bulung pungdeng nakaliang kastang ro ngidon bangin kersan ya kanika Green Tech Foundation habay dai kadi banginam sa dalilay ro lara kalong ha kanu banta lara ka dail sai bangin haban mi mandan ro kasang kalong ka balapan kriya ti habay dai ban kran bat UDC jong riboy kumba pilai haki news man hakani uang bahana kita kirang basnong kiladan ketilang ban yadi no ay takajakalan ni bigimdan kanu ka objection kaban yadi ban tay ya kata resort ang tia tihan re hadien kang katu kat ni minit nilai i ba kirang ba sinong nang tia jong tisan kli kisnong gibuang ba nimdan ting tep habay dai kata bat makiro ki klam dan kanu benta ban ni dai ban yadi ban tia kita gijaka ti kalong ka ika ba ilong biet pi na marbali kani pertai ka jongi mentangan ong ti last start boro pat ba udi ba start mudi su badang biet kumun sala pi tok pi syukur ro trai ki pat ba kin ngai handrai hakani ka kenti ka menta bar khoi ni last start dia sngau pha kat u IAS officer unang sayalam bakala ha ki brio ki ba tang nakabenta ka jing mentua simat kami hap ti kumbangi ihi kinyakran ya ki jaka ki puta jungi hangni hapo ari kasi jentia ka ba ki jungi likabun ka balalat pat ka is dantia kuma fly i mentari cement factory ki paru khat kilalet lan hang to cement plant ki bahia ki ba ka government kala su ai kum to klam kanu ka jing mentua kuma pi ang bakin ai kam ta ki try mulok dan kita ki samla ki buat kam jam ndai kam dan kum kata fi klam yu i hang no ro lada kalong kum ta kumbangi jodowa bro sikat tu ba ya ka employment policy private sector hang no kadan kata pi kam menteri kam tilara ka employment policy kam dan hapo ka jela ka banda da bah kerpang kata ban ai kam samla tagamot kan namdan kum kita ki ibar khai banong ban kentiu ta kayo kam yo jam jung jai beliau jungi tang gini ki resort ki bangila dan tang gini ki 5 star hotel ki baladan ro ngim kamla tan ban pendap ya kita ya mendap itu ke hotel filik mentah ro try free buon ha ki room ki free ai sakawai balai don kam ya kita ki 5 star hotel hang nia habatang kamadan yeli kai ka bahia ka banla ban belum international game ban yeli kai ro hoat umdan ka cricket ground ka bahia ban li kai ki IPL ki ban li kai kini ki kitu ki jing li kai cricket tournament ki bahia ki balawan ki pareng ki mana bar ki ban li kai ero
tang maki tigi basa ai tigi resort tang maki tang ki foreigners tigi bala bansa ai tigi resort ki bahaya henrei hang ni hari kasih jungi pin pai tang havi vanta pin pai tang ketika kamariat kumbaong no pin dali yang tu kebun kita ki room ki badang free tingin dan kami uban wan rai kita ki brai bet chwai ki badan kam palat ki nang banta bantai ya ka imlang salang lani ban kentiu ka jaj beriu lani ban penyok kam yo jam ya ki samla hai bede ha kanu ko banta om bansu ya kenjo jubuar ya kataka $10 billion kabakila kular manakani kaban su lembop lot ka ya badan kaban su penyap ya badan kaban su yurat ya ka hak ka jongno ka jongno ya ha ka lenti ka badai bait ke jela ka jongi kanang di ke jela ka badang sadien pinakanya po hari India de wat jukwa ba ka jela ka jongi dei kan long langkum ki jela ki balakam develop ki balakam kiau kan bait shwa ya ka jinglong ka jingman bait chai ka jingdok ka jingkerdo bait chai ki samla ki bamdan kam dan jam bait chai ka jingpuli ka jingputhi bait chai kita kilat gilanti nai pat kwa raha e ka ba tang man suya pen shat suya pen enjoy la ni nak bentar ka jingmen toy ka pla jongno re jongno Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.